Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U National President ka NPP bad Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma u la kam ba We Card bad MYE Card ki dei tang ki kam thok jong ka TMC haba pyntip ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh ba kine ki card ka dei tang ka kam thok bad ki la thang ruh ïa ka. Haba ñiew ïa ki TMC card kum ki baki lane credit card ha ka rally election ha South Tura ban sdang ïa ka jingïalap election hynne ka sngi nyngkong, u Conrad u la ong ba wat ki paidbah ha ka constituency u Dr. Mukul Sangma, kata ka Songsak bad wat ka Williamnagar ki la sdang ban thang ïa ka We Card bad MYE Card namar ka jingsngew ba kan ym don ka jingmyntoi ba kin ïoh na ki. Ha ka por election ki party kin kular ïa shibun kiei kiei ïa ki nongthep vote. Hynrei ngi na ka NPP ngim kwah ban thok da kine ki jingkular song pisa ban ai hadien ka election. Ha ngi hi ngi pynthikna ba ngin ai ki paidbah ïa kaei kaba ngi kular shuwa ka election hi, ong u Conrad. U la kren ruh halor ki kam pynroi ha sor Tura hadien bun bun phew snem bad ong ba ka sor Tura kaba la shah phai lyndet na ki kam pynroi la bun bun snem. Ka la ïohi ka jingkylla ha man la ki shnong ki thaw, ka thong jong ngi ka long ban pynlong ïa ka Tura kum kawei na ka nuksa jong ki sor ba biang eh hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi, u la ong. U Conrad u la pyntip ruh shen ka jylla kan sa ïoh ïa ka Art Convention Centre bad ka auditorium. Ngin sa ïoh ïa ka administrative complex kaban long ka mini secretariat ha Tura. Kan sa mih ruh ka Skill Development Centre bad ka Youth Counselling Centre kaba dep ban mang pisa mynta. Ka nuksa hi ka dei ka jingïaid ka kam jong ka PA Sangma Sports Complex kaba la pyndep ïa ka stadium football bad kaban sa kynthup ïa ka Integrated Indoor Sports Complex kaban don ïa ka swimming pool, badminton, basketball bad kiwei kiwei ki jingïalehkai, u la bynrap. Da long ka pynphat shilang ri Baibl. Kyntang kyntang khat rong ko ne. Amban no election no mat no de. Tnga tang ka pesa rang ko ar scheme rang ko orgen. Ane ne simang ko chak ko kina. Songsak ta pap ïa prang de. Aro Williamnagar ba. Da shuang na MLA kane chun. South Tura Block Committee khat ko de shu e ka lingjok na. Tengtang ban sa bak kurat na. Mai dak pa bak ki khat ïa ra. Tengtang tengtang polling station ra. Khat ko de jok tang ka pesa de gok sa ba dung ja. Uni ka ban ïa na chini mandarang ko ra public ko cha booking ïa pina. Election na skang de je ko ba kuchak na mat na ïa. NPP ba kuchak na mat na ïa chem. Ynda ba chna de public ko de ki cha boka ko nam lukcha. Ar public ko thongya ko nam lukcha. Je kam ro ko ka na nga chem. Chna ïa ko government ni somai on chna ba chna chok. Ar makhang chi ba chna ïa tang ka pesa rang ko un kugen bel sian tian Focus aro Focus Plus ni scheme ko chna implement ka gen. Ga pyndol rang kata, ga pynpati rang kata. Da lo to le election na mang mang ku chake. Tu nang ka pa party kita chede ucha. Tura isa nam be ka pa skill development center, counseling center, kam youth center na ba chna tang ka pesa rang ko sanction ka e, ïa ni kam rang ko ba chna, ta lo aba chna chok. Uni ka man ïa center ni truba, a chini chadam berang na, a chini nam ka pa skill ni rang ko, nam ka pa skill training ko, nam ka pa counseling ko, aro nam ka pa opportunities rang ko, makhang chi, a chini Tura ni youth rang na, ba chadam berang na, a chungut na mat game. Ba gija so many ki sepon, Tura chna gatal ka pa convention center ko chna, rikna ba chingin. Ïa ni foundation stone ko ba mi jaw songaha, ïa convention center, da ka pa auditorium, aro dengtang dengtang performing arts rang na, dengtang dengtang program rang ko atna, ïa da be ka pa, gesa convention center ogen. Wan apsan da ke Tura, a chini administration ko black atna, a chini overall administration ni setup ko nambat atna, a chini gatal ka pa integrated administrative complex ko, chokmotan mini secretariat ko ba, chna kamra ko apa chna chok, ïa ni foundation stone ko ba nga mi jaw songaha, aro da lo, da lo ïa administration ko, integrated system da kani songani na men da na. Mai na chini baka offices rang, dengtang dengtang biap rango, ba de be area de rented building rango, dong chake kam rang ko kam ka enya. Uni ka man ïa plak offices rang ko, ma na pet, Apsan Biapo Integrated Complex-o a·jingduna matnode, kam katna matnode, a·jingni Tura town-ni manderangna, namen flexible ong·gen, aro namen easy ong·gen, ane nga chanchia, aro ïa chi a·jingni manderang, bang namgni-rangko matgen, ane nga chanchia. Uni ka mynta integrated administrative complex, ba mini secretariat-ni kamrangko ba chnga, haba chnga chok. A·jingni ka mik i cha ka parangna. Ba ani ne kaniko, ruuta bulsirangna, ïarang chagrong ha. Government uni mamung dak chakani rangko ma jachim. Ynda ba ïa NPP led government o. Chnga dyntang dyntang program rangko dak ke. Katal scheme rangko pokotim. Focus uk jamaina. Focus Plus uk jamaina. Progress Mission uk jamaina. Ginger Mission. Banana Mission. Aroma Mission. Jackfruit Mission. Lakadong Mission. Na ki chnga dyntang dyntang area rango. Chnga nam namgipa scheme aro program rangko pokotimong. A·jingni ka mik i cha ka pa, noktang rangna, chnga dyntang dyntang chol rangko na, chnga ba chnga ha. Talo Focus aro Focus Plus-ni through, lak ktham na ba te noktang rang. Talo ïa Focus Plus-ni tangka pisa rangko matna ha. Aro na sima sakan chun ïa. Ïa Focus program-ni through, chnga group rangna, member rangko hisap pe, hajar bunga bunga dak ki chnga utning. Focus Plus-ni through, ïa san member rangna, personal account chu chnga, hajar bunga, hajar bunga dak ki chnga utning. Uni orto de belsian tian, chnga hajar chkeng rangko per member-ni group-ni account-o hajar bunga aro personal account-o hajar bunga rangko chnga utna muksong ïa. Riangpa belsi gini ni ki sepo lak ktham noktang rangna chnga tangka pisa rangko ut manjo. Uni orto de rechasa sot bunga crore ko chnga dyntang dyntang group rangna aro beneficiary rangna chnga sual matna ha. Aro ïa nambekipa scheme ko ri baingkipa belsi rango ba chnga ïa ko implement ka ang kugen. Uni ka man ji rangan da alo ïa Focus aro Focus Plus-ni benefit rangko man kuja ching jajing na matgen. Mena lak ktham noktang rang already ko matna ha. Uni ka man baki rang ba matgen aro belsian tian ïa scheme rangko chnga na simang na utgen. Alo na simang Chief Minister ko ba pasinga. Chief Minister ko ba na simang siokinga. Uni ka man na simang ni vote ko na ni somayo. Chnga South Tura na vote ko inga ba South Tura ni MLA ko siokinga. Ane na simang chanchin ba saba. Chnga da alo Meghalaya ni Chief Minister na ba vote ko inga. Plak constituency ni manderang de ïa dakpa chance ko de matja. Kama candidate rang de, kama constituency ni public de Chief Minister na vote ko jainga. Ynda ba South Tura ni constituency ni manderang da alo Chief Minister na vote ko kainga. Uni ka man MLA sa nokja, ynda ba na simang Chief Minister na ba vote rangko utninga, ani na simang gisik na namgen. Kani ka pa, da alo Tura town o ba South Tura o candidate rang ba gen. Alo ba ma candidate. Ïa candidate rang ni na simang history ko. Ïa candidate rang ni background ko. Ïa candidate rang ni kam rang ko. Na simang check bo. Sawa South Tura constituency ko represent katna. Ïa candidate rang ni gisep ko. Kra ba trang pok ge. Ïa ko na simang na me public paksa ko pok ke. Discuss ka e. Nambat kapa, krabat kapa, candidate na simang, vote rangko utbo, aro plak candidate ni, history ko, background ko, kam rangko, na simang, check bo, ane ïa sumani gisepo, ama bana kisiuma. Kulduk sni February tarik ko, voting rang utgen, uni ka man ïa voting ni salo, na simang mengsa menggini, kata rangko na simang gisik na namgen. Skang pati. An·ching sakantian talo Indiani citizen ong·a. Uni ka man Indiani citizen ong·ani kri. Na simang na sakantian vote-rangko otna ba democratic power-ko India sorkari otnaha. Uni ka man an·ching sakantian ïa an·ching i bill-ko ba democratic power-ko an·ching jakhanna nanga. Ba bata somoio Tura town-ni manderang namen lazy ong·a. Voting-ni salo ba batan noko nape TV-rangko nie ong naskaya chuti mong apsanaya. Uni man ba manderangan vote-rangko otna disnam ja. Uni ka man skang ka pate angni mo molani de. Hai an·ching sakantian vote-rangko otna. Dingtang dingtang Delhi-ni minister-rang, officer-rang, Meghalaya na tangka paisa otde, mamung salo ba khamok jawa, ane bisong pangnan agam yongatsi. Ane bata alu na simang Meghalaya chi ba Delhi chi yang na simang si inbo. Delhi-ni minister-rang, Delhi-ni officer-rang chi na simang si inbo. Government of India, mai kuwa kaninga. Ïa ko na simang khnai rakbu. Meghalaya dingtang ing jok, ne da lo Delhi-o golpo tok kinga. Meghalaya develop kinga ha. Taro namgepa governance-ko ïa government, ïa NPP led government, taro namgepa governance-ko ninga. Ji tangka paisarangko chok na tia chem. Ïa tangka paisarangko na me simsak ke jakhalenga. Aro maximum benefit-ko dalo Meghalaya-ni state-ni manderang ma tokinga. Ane dalo Delhi-rang ba golpo ing jok. Ïa na chini rasong chani aro chini kat chani aro kusio ani pa. Ynda ba ïa chor kura e anga plak na skang. Achini NPP party-o ba NPP nokdang ona na pagpa ketal member-rangko anga ïa chor kura e welcome katna anga kusio a. Talo Congress party uni, BJP uni, independent dolrang uni, UDP party uni, aro dingtang dingtang party-rang uni. Talo achini NPP-ni nokdang ona. Ba nga manderangan kusio ngi NPP-ni kamrangko neke NPP party na ka dong swe. Dalo ïarang achini nokdang ona na paha. Anga na simang sakan chikon. Gisa kato gemak chi National People's Party-ni nokdang ona remchak swa na simang sakan chikon NPP ona anga welcome ka.